Katkum na ki lad pathai khubor la ong ba ki nongthombor kiba kyrshan ïa ka Palestine ki la thombor pyrshah ïa ki nongkyrshan ïa ka ïalehkai football ka ri Israel kaba la tip ka Maccabi Tel Aviv ha ka por ba ki dang mih shabar ka madan ïalehkai ha Amsterdam. U Benjamin Netanyahu u la phah kyrkieh ïa ki liengsuiñ ban leit shaw bad pyllait ïa kitei kiba la shah thombor na ki jingma. Ka embassy jong ka Israel ha US ka la pyntip ba ki nongkyrshan jong ka Maccabi Tel Aviv ki la shah thombor ha ka por ba ki dang mih na madan ïalehkai. U Prime Minister jong ka ri Israel u Benjamin Netanyahu u la hukum ban phah artylli ki liengsuiñ sha Amsterdam na ka bynta ban pynkynriah noh ïa ki nongkyrshan ïalehkai football jong ka Israel kiba la shah thombor ha ka kynhun runar kiba la kynnoh ba ki dei kiba kyrshan ïa ka ri Palestine ha ka miet jong ka sngi Thohdieng. Kitei ki nongkyrshan ki la leit sha Netherlands ban peit ïa ka jinglehkai jong ka Europa League hapdeng ka Maccabi Tel Aviv pyrshah ïa ka Ajax Amsterdam. Kane ka jinghiar thma ka la sdang hadien ba ka Maccabi Tel Aviv ka la shah rem noh ha ka Ajax, ha kaba ki nonghiar thma ki la thmu ïa ki nong Israel ha ki jaka bapher bapher ha kylleng ka nongbah da kaba pyrta Free Palestine bad ki kren beiñ ruh ha ka ktien Arabic. Ym duna ïa ki 10 ngut ki nong Israel ki la mynsaw ha katei ka jingshah thombor, ha kaba ki don ki khubor kiba la ïathuh ba arngut ki briew ki dang sahkut haduh mynta. Nalor kata ki nongthombor ki la tuh ïa ki passport na ki katto katne ki briew kiba la shah thombor. Ka Israel Foreign Ministry ka la ai jingmut ïa ki nongshong shnong jong ka kiba don ha Netherlands ba kin shong khop hapoh ïing bad kiar na kaba mih shabar. Katba u Myntri Kam Bari u Gideon Sa'ar u la kyrpad ïa ki bor synshar jong ka ri Dutch ba kin ïarap ïa ki nong Israel ba kin poi suk sha katei ka kat liengsuiñ. U Itamar Ben Gvir, u Myntri Kam Pohïing jong ka Israel, u la pyndem jur ïa kitei ki kam thombor da kaba batai ba ki dei ki kam pyrshah ïa ki Jiw, ha kaba ki nong Israel ki la shah shoh shah kynjat bad don ruh kiba shah bret sha wah. U nongmihkhmat ba kyrpang barim jong ka Israel, u Noa Tishby, u kam ba uwei u nongkyrshan u la shah pynbor ban ong Free Palestine shuwa ban pyllait noh ïa u. Halor kane ka jingshah thombor, u Prime Minister jong ka ri Israel, u Netanyahu, u la khot ïa ki bor synshar jong ka Netherlands ba kin leh kloi ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ki nong Israel, ha kaba u la khot ïa kane ka jingjia kaba i shyrkhei. U Prime Minister barim jong ka ri Israel, u Naftali Bennett, u la khot ruh ban leh mardor da kaba kyntu ïa ki bor ba dei peit ban leh mardor khnang ban ïada na ka jingma kaba kham jur kaba lah ban ktah ïa ki nongshong shnong jong ka ri Israel.